Hadien ka jingnang mih ki khubor halor ka jingnang bteng jong uwei u briew ïa uba la tip kyrteng kum u Ïalamlang Makri ban leit thok leit shukor ïa ki briew ha kylleng ki jaka da kaba leit kular ïa ki briew ban pynïoh ïa ka tyndong lyer shet jingshet lane ka gas connection bad shim pisa na ki briew. Na ka liang jong ki nongïalam shnong jong ka shnong Nongthymmai Umsning ki la mih shakhmat ban pynshai sha ki paidbah ba u Ïalamlang Makri um shym la sah shuh ha ka shnong Nongthymmai Umsning la bun bun snem mynta bad ka jingbteng jong u ban shim ïa ka kyrteng jong ka shnong Nongthymmai haba u leh ïa katei ka kam ka la pynjah burom ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Ha kajuh ka por ka shnong ka pynrem ïa katei ka jingleh jong utei u Ïalamlang Makri. Nalor jong ki bor shnong kiba la pynshai halor ka jingbym sah shuh jong u Ïalamlang Makri hapoh ka shnong Nongthymmai, na ka liang jong ki nongïalam jong ka kur Makri ki la pynrem ïa kane ka jingleh jong u kaba la pynjah burom ïa ka kur baroh kawei. Ngi don ryngkat bad ki nongïalam jong ka kur hangne jong Nongthymmai Umsning ïa kaban ai ïa ka jingpynshai sha ki paidbah baroh lyngba ki lad pathai khubor bad ha kajuh ka por ka jingpynrem pyrshah ïa u Ïalamlang Makri uba la thad ïa ka burom ka ijot jong ka shnong Nongthymmai ka jong ngi. Te ngi wan hangne ban pynshai sha ki paidbah baroh na ka liang ka shnong ba une u Ïalamlang Makri um shym um sah shuh mynta da kiba bun tylli ki snem hangne ha shnong Nongthymmai. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba dang ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ïa ka jingpynpaw kyrteng ka jong u ïa ka shnong Nongthymmai ka jong ngi ha kaba u leit ban thok ban shukor ïa ki briew kiwei pat ki shnong lyngba kito ki agency ki jong u. Te na ka liang jong ka shnong ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh ka jong u Ïalamlang Makri. Bad na ka liang ka jong ka shnong ngim don kano kano ka bynta ka jingïadei bad une. Hynrei na ka liang jong ka shnong ngi wan ïa ka ban pynshai sha ki paidbah baroh ka long ba ngim don jingïadei ei ei bad une u Ïalamlang Makri. Namar ba na ka liang jong ka shnong ruh mynta da kiba bun tylli ki snem ngim don ka jingtip hangno u shong, hangno u sah, hangno u trei, hangno u ktah. Hynrei ngi sngewkyndit pat ban ïohi ba ha ki jingmih ha ki YouTube ka long ba u pyndonkam ïa ka kyrteng jong ka shnong Nongthymmai. Te namar kata ngi wan ïa ban pynshai sha ki paidbah ba ngi kyrpad ïa phi ba phin ym shah ïalam bakla. Kaba une u samla u pyndonkam ïa ka shnong, ïoh lehse ka don ka jingpyrkhat na phi ba ka shnong ka ïadon bynta bad une, hynrei ngi sait kti na ka liang jong ka shnong ba ngim don bynta ei ei, bad na ka liang jong ka shnong ngi pynrem ïa ka jingleh ka jong une u Ïalamlang Makri ha kaba u leit ban thok ban shukor ïa ki briew kiba ïeit ki jong ngi kiba don ha ka jylla Meghalaya. Te namar kata kane ka dei ka jingpyntip sha baroh ki paidbah kiba ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ki dei ban long husiar nangne shakhmat ban ym shah pynbeit, ban ym shah ïalam bakla shuh ha ka jingpynbeit, ha ka jingphon ki jong u Ïalamlang Makri haba ïadei bad ki kam thok ki kam shukor ka jong u. Na ka liang jong ka shnong ngi pynrem jur ïa ka jingleh ka jong u Ïalam Makri bad ngi pynshisha pynskhem ruh ïa kaei kaba na ka liang jong ki rangbah kur ki la kren. Te na ka liang jong ka shnong ngi don ita i jingpynshai na ka bynta ka jong phi ki paidbah ba nangne shakhmat phi dei ban long kiba husiar ban ym bit shuh ha ka jingshah pynbeit, jingshah pynngop ha u Ïalamlang Makri. Kane ka jingleh ka jong u ka la ktah shisha ïa ka burom ijot jong ka kur ka jait. Ha kaba ngim pat ju shem mano mano ruh na ka liang jong ki kur ki jait Makri kiban trei lane kiban leh kum kine ki kam, kiban leit ban thok ban shukor ïa ki briew ha ki jaka kiba pher bapher. Bad hadien ba ngi la ïa pyrkhat bha na ka liang jong ka kur, ngi la shim kawei ka jingpynbeit ban ai ka jingpyntip sha ka shnong ba ka shnong ruh kan ai lem ïa ka jingïatreilang na ka bynta une, namar ba ka la ktah ruh ïa ka burom ka ijot jong ka shnong. Te nga hangne nga ïeng bad nga ai ka statement na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka kur hangne ha Nongthymmai Umsning ba ngim don kano kano ka jingbahkhlieh lane ka jingtip shaphang jong une u Ïalam Makri, ha kaba mynta la bun tylli ki snem bad ha shnong ruh um don shuh. Bad ngi la pyrshang ban wad jingtip naduh na ki bahaïing jong u, ki nongshong shnong, um don mano mano ba lah ban ai jingtip ïa ka shong ka sah ka jaka kaba une u khynnah u don. Te na kata ka daw ngam don da kumwei pat, lait tang ban kyntu ïa phi ki paidbah, phin husiar na une u Ïalam Makri ha ki sngi ki por ki ban wan baroh, nang ba ngin ym shah ïalam bakla ha u bad ngin ym bakla shuh ha kaba ïadei bad ka jingthok, ka jingshukor, ka jingpynbieit, ka jingpynbakla jong u ïa ka nongshong shnong. Te na ka liang jong nga, nga don tang kumta ban pynpaw ha kane ka por ba ngi thep kti, ngi sait kti nadong shadong ha kaba ïadei bad ki kam kiba une u leh, namar ba ngi na ka liang ka kur shisha ngim tip ei ei ïa kine kiei kiei kiba une u khynnah u leh. Tang kumta, nga ai khublei ïa phi baroh, khublei shibun.